ki khubor ka bate si TV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Ki Pulit Assam ki yo iting kren bagi Karbi ki ra Khnam ra Ryntieh ban Siat ya ki nong lapangam bad Hakhmat ki Pulit ka Assam ki Karbi ki Siat dagi jiri Siat sim ya ki nong lapangap. Hagani ka video ka bala sapriang la yo i bagi Pulit Assam ki donlang hagani ka klau bad ki Karbi kat baki khasi pat ki don syashiliang jong ulum. Dari pila tuan ke. Hola parai mekhla chumang tumlo dak se sa an tun lo.